khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïakynduh lang jong ki nongrep, ki nongri dohkha bad ki nongri jingri ka la shongshit puk, ha kaba da ki hajar ngut ki paidbah ka thaiñ ki la tuid sha ka madan Mawsadang ban wan ïashim bynta ha ka ïew ïadie thied kaba la long ha ka sngi Saitjaiñ. Ïa kane ka Farmers Meet cum Fish Fair la pynlong da ka Ïatreilang Farmers Producer Organization ha ka jingïatreilang ryngkat ka tnat Fisheries jong ka sorkar Meghalaya bad ka National Fisheries Development Boards Hyderabad. Ha kane ka sngi la wan ban plie ka jingïakynduh lang ki nongrep da u MLA ka Mawphlang Constituency u Bah Matthew Beyondstar Kurbah, u Rangbah Shnong ka shnong Mawsadang u Bah Bimar Singh Nongbet, lem bad kiwei kiwei de ki riewpaw khmat jong ka thaiñ. Kane ka jingpynlong ïa kane ka tamasa ka long shi bynta ban lum ban lang ïa ki nongrep jong ka thaiñ, kumjuh ban kyntiew ïa ka kam rep bad ban pynïasoh ïa ka kam jngohkai pyrthei ha ka thaiñ. Ha ka ïew ki nongrep la sakhi ba don kumba 40 tylli ki dukan ïadie thied kynthup naduh kiba die ki jingbam tynrai, ki soh ki jhur bad ki syntiew kiba rep hi ki nongrep khlem da pyndonkam dawai. Haba ïoh ïakren ïa ki nongrep ki la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ïa ka jinglah ban pynlong ïa kane ka tamasa, ha kaba ki la lah ban pyni nam ïa ki mar rep ba ki pynmih bad ki kyrmen ruh ba ha ki snem ban nang wan kane ka tamasa kan dang ïai bteng. Haba ïoh ban ïakren ïa u Bah Khrawborlang Lyngdoh, Secretary ka Ïatreilang Foundation, u la pynpaw ka jingsngewkmen ba ki nongrep jong ka thaiñ ki ai ka jingkyrshan da kaba ki la wan ban shim bynta ha kane ka ïew nongrep. Ha kane ka sngi kum ka dak ka jingkyrshan bad ban ai mynsiem ïa ki nongrep, ka IF Farm ka la ïoh ban sam ïa ki symbai jhur sha ki nongrep khnang ba kin lah ban nang pynbha bad pynheh pynïar ïa ka kam rep jong ki. Nga kyrteng Bah Kerlin Kharbangan, nga shong ha sah Mawkriah. Mynta sngi wan die ki syntiew hangne. Bad ki syntiew ki ruh ki don bun jait. Ki don kiba rit, ki don kiba heh, ki don kiba kham rit dor ruh, ki don kiba kham heh dor ruh. Ha ka jong ka jong. Te kumno phi sngew ka ai jingmyntoi ne em? Nga sngew ka ai jingmyntoi shibun ïa nga. Ka long kumne kein, ki syntiew ha jingshisha ki dei kiba pynitynnad em ïa ka ïing ka sem. Khlem u syntiew ruh ka ïing ka sem ka long thylli. Te ha kawei ka liang ruh haba ngi rep syntiew ngi ïoh shibun kein ka jingmyntoi. Khamtam long ngi lah ïa ban pynsa ban pyndap ïa ka ïing ka sem lyngba une u syntiew. Te phi lah ne em ban die mynta ka sngi? Hooid, nga biang mynta ka sngi ka ïew. Bad nga sngewkmen shibun ruh. Kane ka dei ka sim mynnyngkong. Hooid, ïa nga ba ngan kumne ka dei ba ka long public kumne ha kynja kum kine ki jait ïew ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga. Te kaei ka jingkhmih lynti jong phi lehse nangne shakhmat? Nangne shakhmat nga khmih lynti ruh ba ngan ïoh biang kein kum kane ka lad mo. Ba ngan ïoh biang kum kane ka lad ba ngan wan die biang kumne. Sa ba ngan die. Mynta ka sngi phi wan die? Ta une ngam mynta nga wan die tang tit. Ngi rep une. Nga sngewtynnat da long kine ki ïew namar ngi ïoh tang pynïaid ïa kine ki mar kiba ta. Oh ngi khmih lynti ba kan nang wan biang kein kum kine ki ïew ban ïoh ban pynïaid ïa kine ki mar. Kiba Kaei ka jingmyntoi phi ïoh? Kane ka ïew kaba mynta sngi. Ngi ïoh jingmyntoi ba ngi lah ban wanrah ïa u mar rep hangne te ba ngin die. Ki bun kiba wan. Ki don hi katto katne, kim pat da bun namar mynta sngi ki uba hangne ruh ngi la lut. Ngi wanrah ruh tang khyndiat namar ngim poi pyrkhat ba dang long ban sien ba nyngkong te. Tang kumta. La ju shim bynta ki kiwei ki. Dang tang mynta. Ha, namar nga dang shu thung te mo. Ki donkam ban siew bai stall ei ne phi? Ha, bai stall ki ong pynlait ei mynta ba dang sdang. Ngam tip pat ïa kaba shadien. Phi rep bun te? Ma dang rep, rep dang tang khyndiat. Pat da bun te. Namar nga dang shu sdang te. Mar sdang ba hei te nga ïoh ruh ban die ne pat te. Long kham sngewtynnat te. Khublei shibun da kata ka jingkylli. Na ka liang jong ngi ka Ïatreilang Foundation bad ka team hi baroh kawei. Na ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka program ngi la don hi i mynsiem ba expectation ïa ki crowd ban wan sha kane ka, ïa ki paidbah ban wan sha kane ka program jong ngi na ka sngi ba mynta. Ka bynta ba nyngkong ka long ba ngi kyrmen tang ki nongrep kaba ngi khot kyrpang kane ka sngi. Hynrei ynda la poi kane ka program ngi sngewkmen shibun ban ïohi ba ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ Mawsadang lyngba kito ki video ba ngi ïa share, ngi pynsaphriang ba na ka liang jong ka team hi ki la ïaleh. ki la pynlong ïa kane ka program ka jop ba ki nongrep ha kane ka dong thaiñ ki ai ïa kata ka jingkyrshan namar kane ka program jong ngi ha kane ka sngi ba mynta. Te kane ka sien ba nyngkong te kumno ki snem kiba dang wan? Haba ïadei bad kane ka sien ba nyngkong ngi sngewkmen shibun bad ha ka por ba ngi pyrkhat ïa ki kam ki jam jong ngi kumno ba ngin ïaid shakhmat haba ïadei bad kane ka program, ngi la rai bad ngi la ïakut jingmut hi ruh ban nang continue ïa kane ka program jong ngi khnang ba ngin nang lah ban lum shuh shuh ïa ki nongrep jong ngi bad kham. Haba ïadei bad kane ka sngi ba mynta ngi don haduh kumba 40 tylli ki stall. Ki don ki stall jong ki nongri dohkha kiba pynmih beit tang ki kam dohkha. Ki don ki stall ba dei tang ka bam, ki don ki stall ba dei ki syntiew, ki don ki stall kiba dei bad ki jingbam tynrai, ki don ki stall kiba dei pat ruh bad ki soh, ki don ki stall ruh kiba dei bad ki machinery, ki jingtrei kam jong ki da ka bor technology machine. Ki don ha kane ka sngi bad kumjuh ruh na ka liang jong ka NFDB kaba dei ka heh duh jong ka fishery hapoh ka ri India na Haryana, ka don lang ha kane ka sngi ba mynta ban ïoh ban ïashim bynta lem bad ngi.